India mi ka channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Kublai pi ki patba ki baju kerchan ya kan ka channel ka jongi India mi. Timenta kan ka porin ko bentip pi. Ba ensam ki kusnam MCWOS ya ki samla pule ki papas ba na Mosram. Ka Mosram Constituency Welfare Organization Shillong MCWOS. Kabadai ka kenhun kinong syong ka Mosram Constituency ki basyong basa ha Shillong. Harengkat UMLA jongka Mosram Constituency uba HM Shangplia ka pentip bahkan penlong biang ya ka jing sam kusnam ya ki samla pule ki bapas bah menta usnam arajar arpuah syaki kata tangi ki bayo 100% senang nadu ki bapas ya ka matrik ne secondary school living certificate SSLC HSSLC degree nadu master degree kumta ka sen kalar pat ya baro ki samla pule ki bapas ya ka exam ban pen poino ki kod don kam ki bala dap xerox kum ka marksheet birth certificate dur passport size kawai epic kemi bat kpa nomor pun lakar pat ban pen poi ki kod jing don kam hapo khatsan tarik naitu Julai arajar arpuah harilum offset press kabadon ha sun hajan office DI school Shillong Kumba Jule manla usnem kane ka jingsam kusnam yaki samla pule kade ya baro ki basyong basa ha Shillong bat ki ba pule haki school hasnam kabahap hapo jongka Mosram Constituency nakabenta ki bapas degree kaseng kan ap hadu bandami result and sam kusnam kerpang ru ya ka wei naki school kabapas bha ya ka SSLC exam arajar arpuar kumban syupen kan mau kajing sam kusnam kala sedang nadu usnam arajar khathnyo terter Henry hakini ki arsnam kaseng ka kremyo ban sam kusnam namar kajing pentut na kajing wan ka klam covid khat khandai yaki jing pentip ba companya phila ban phone ne kren yau number pranot iwisa sau khandai sau iwe ar khandai lane number pra khandai henyo sau pra khandai henyo ar iwe not kane kalong katkum ka kerwo balapha du secretary MCWOS ba bi kenter